Ka seng kur Dkhar East Jaintia Hills District ha ka jingïalang ba la pynïaid ïa u advisor ka seng kur Dkhar, u Bah M H Dkhar, ha ka jingïadon ryngkat lang ki pathai khubor bad ki paidbah kumjuh ruh kiba na ka kur Dkhar mynta ka sngi, ki la pynlong biang ïa ka jingpynkhlaiñ nohsim kaba na ka bynta ka second prize namar ba ka la don ka jingthut bad mih ka jingbym hun ki paidbah ha ka jingpynkhlaiñ ba la dep pynlong mynha ka 28 tarik u bnai Naiwieng. U advisor jong ka seng kur Dkhar East Jaintia Hills District, u Bah Justin Dkhar, u la kubur ba ka la don shisha ka jingbym ïaid beit bad jingbakla ha ka jingpynkhlaiñ nohsim ba la pynlong ha katei ka 28 tarik, bad ong ba kane kam dei satia kaba la leh khnang bad ka jingbakla ka dei hi ka jingbakla, hynrei kam don ei pat sha lyndet kaba da kawei ka jingmut ban leh khnang. Ha kane ka sngi ha khmat ka jingsakhi lang ki paidbah kumjuh ruh ki pathai khubor, u Bah Riborlin Shylla, uba na ka shnong Khliehriat, u la shim ïa ka slip lucky draw ha kaba la pynbna ïa u number 21385 kum u number uba la ïoh khur ïa ka second prize kaba dei ka kali Bolero pickup. Ka miet 28 tarik. Ha katu ka miet, kiba bun hi ki prize yong ka bumper lucky draw housie yong i, ha ka jingpynkhlieh ïa ki da man ko wa lai bait lai rynti. Ïa kata waroh da ïoh i lyngba ki kot khubor, lyngba ki social platform. Hynrei sngewsih u ong, khlem da poi pyrkhat wa kat ïa ka second prize, jia wan ko kamtu, thut i rukom klah ïa ka. I diong Pnar ong i rukom klah ïa ka, ne diong Phareng ong i rukom choose ïa ka lot, mo, thut i rukom wa U Blai Kynrad u ïoh na jrong, ar em i ka jingthmu sih, hei wow leh thok, hei wow leh chukor ïa kani ka second prize yong kani ka bumper lucky draw. Kata toh ka jingpynshai wa shai kdar ne sa shisien cha ki paidbah, lyngba yong kini ki media yong i kiwa em hini bad kamjooh leh lyngba yong i lang waroh wa em hini, ïa u rah biang i sa shisien ïa kani ka khubor. Tip ba i ïa u Rit Justin wa klah ïa ka tiket katu ka sngi. Tip ba i ïa ki nongïalam ki yong ki. Ha ka jingtip ka yong nga, jan ha ka jingtip ka yong phi, ym pu ju em jan u bud nam ki kano kano kata ka kam thok, kam chukor, kam tuh, kam thok ha ka imlang ka sahlang. Ka jingbakla ha katu ka sngi toh neidaw wa heh u re ka program. Duna ki nongkreh, nong bait kamte, khajak duna ka administration lane ka organization na ka liang ka i, duna ki nongkreh, ka fete heh ar miet ar sngi, laduh u sdang haduh, laduh i step haduh i miet, laduh i step haduh i miet. Kan mynta poi i miet, te dep ni te da ngiah, da jrem, sa ka sthiah, sa ka kjam, te dep ni te pynman ko wow jia kamtu ha katu ka miet. Kata toh kwah i em i na ka liang ka yong i. Lait ni te im em i ye ye de u ong, kat ka wa ong ki paidbah, i hun ni tom pher. Kam ka statement, hei ju i por leh, kam ka jingpynshai, hei jingïatoh wa ka jingjia ha katu ka sngi 28 tarik. Na ka liang ka yong nga nyngkong nyngchap, kubur bai o ïa ka jingbakla ka yong nga, hynrei ka jingbakla ka yong nga toh wa mem u rah kti o ha wa chwa u chim o ïa katu ka prize. Te ïa kiwi kiwi te wan, ha wa skhiat, neidaw yong ka jingkjam, neidaw leh yong ka jingduh thiah, naduh ka miet ka wa nyngkong haduh ka miet ka wa ar. Hadien wa da luid ïa ka jaket ka yong nga, wa ka tympri ka yong nga, kat wa kjam, te ym sngewthuh o ki kti yong nga, automatically lai ki shapoh ka tar ka yong nga. Te kat wa kamte, hadien wa da kdoh ïa ka khmat ka yong nga, da pynlai ïa nga, te ym tip o, neidaw wa duh thiah em o, neidaw kamnu ym sngewthuh o, lyngba ka jingkmen leh jingskhiat em i ko ïa nga, ong da dep ka fete katu, da man ko ko wa jop. Te khleh lang wa kata ka jingkmen wa jop ka fete, khleh lang wa kata ka jingduh thiah duh dem ka yong nga. Te hei tu i por dai wat noh ka main ka yong nga, sha kiwi te wan ki bynta. Te kat wa kamte, te mylliñ noh o ïa kite ki ïa ki ïa waroh. Te kam wa da ong u chairman, sa shisien na ka liang ka yong nga leh, pan map o na phi ki paradoh parasnam, ki lok ki jor, ki kha ki man, ki paidbah kiba bun, kamjooh leh ïa ki para kur para jait ki yong nga. Ym em o kano kano ka jingthmu sha lyndet da ka wow ong o wow leh thok leh chukor. Nga waroh tip beit phi nga, nga leh pyrkhat beit o kam uwi na u bru u wa heh u wa em ha kani ka district. Ka akor ka burom ka yong nga Kata ka long rynieñ ka man rynieñ ka yong nga. Nga ar chah sngewsih o jan ban ïa ka jingsngewsih yong ki paidbah. Ym poi pyrkhat o wow man wow jia ïa nga kam kane ka jingjia ha ka jingim ka yong nga. Sñiaw o man o la kam utu u bru u wa synthiah te ïa gari te accident te ïa. Ar miet ar sngi u bam u dih lem bang u thiah u dem lem ïit ïa. Te kat o kam te wan bun ki jingmut jingpyrkhat ha nga. Hynrei khatduh phai sha u Blai ong o me don hi u wa tip. Ngam em o kano kano ka jingthmu ka wa sih shalyndet. Te kat o kam te ïoh bai o ha ki media kine kitai wa mih bun ki ïa ki ïa. Tang u comment tang u jubab le ym sngew ïa de o. Kata ka rukom man ka rukom chem ka yong nga. Te ei wa kane u man ko le kam ka wi ne ka lesson ïa nga hi samen personally. Hen pia kam ni chem ki bru te jia syndet ka jingïap ïa ki. Te kat wa kam te di wa burom, di wa maya, di wa sngew rit da ka mynsiem ka wa sngew khia. Pan map pan dem o na ki paidbah ki wa sngew lyngba kane ka jingklam ka yong nga. Pan map pan dem o na phi ki lok ki jor, na phi ki para doh para snam. Ham mut re ka ïa re ka ïa ka wa nga em o ka jingthmu wow leh shalyndet. Ym em o kano kano ka jingthmu di u khuid mynsiem ong ïa phi. Ban ym em i leh uwi leh para kuri para ki wa ïakhreh lang i wa em i kano kano ka jingthmu ka wa sih. Ym em i kam kata. Te kat wa kam te ym kwah u klam shibun leh. Te ïoh luti ïa wa ka jingpynkhlieh biang i ne ka sngi. U man ko lem toh 100% leh. Hynrei at least la kamno kamno u man ko 95% ka wa ei ka jinghun ïa ki paidbah neibynta hei jingïatoh wa kane ka kam. Te da kine ki kyntien sa shisien. Ei khublei lang ïa phi waroh ki wa em lang hini. Ei khublei leh ïa ki lok ki jor ki wa daw ïoh daw pait ïa kane ka jingklam ka jingbatai bad ka jingpynche ka yong nga. Nga kyrmen skhem o wa ki lok ki jor mynstep mynkawi u sngewthuh ki, u man ki ki wa che bad u him ki leh ïa kane ka jingpynche ka yong nga. Wa ym toh wa em o kata ka mynsiem wow thok wow shukor. U Blai kyrkhu ba u ïa nga ïoh bai o dap biang bai o ïoh bai ka yung ka sem ka yong nga u bam u dih. Ym toh na ka jingthok ïa kane te wow ïoh ïa kiwi kiwi te wan ki bynta. Ym em o kam kata. Hynrei toh ka jingbakla don hi kam u bru. Te nei te daw sa shisien pan map lang na phi. Ei wa kane ka jingpynkhlieh ka yong i mynta ka sngi leh u man ko wa lai bait la rynti bad ïoh luti ïa pynah shibiat hadien de u pynkhlieh u em wa kam ïa kane ka kari kat shu wa toh ka bhah ka nasib. Te da kine ki kyntien ei khublei lang ïa phi waroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Da biang ngatu ma dong kynroi ki ma to ong lang to. To da biang to. To da wi hun lang te da biang da kynroi ïa kane ka tiket. Te u pynïakhlieh ïa kane ka tiket em wi ne ki waheh wa em lang chirup wa i heini. Mut ong wa u klah nasib ïa kane ka tiket. Em wi u waheh wa em lang chirup wa i u Payu B Shylla wa na ka chnong Khliehriat West neitai. Te jan waroh ïa tip ba i u wi ne ki pa. Yong ka second prize, ka prize ko ar yong ka lucky draw ka yong i. To, to. Lai, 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 bi, to. To. To, ïa tu churut, bit, bit, ïa tu, to, bi. Pait katu klah u Payu ka. Dei wa khuid, chau. Ha khmat paidbah, ha khmat yong ki kamera. Pait. La ar sien da dep kynther. Kat u em ha. To, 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 to. To, to, to. To, da dep klah ïa kane ka tiket lucky draw. Te dep ni te ïa u pynbna u Payu ka da u. 2135. Ka nambar yong kane ka second prize To 2135. 21385. To.